या कितने बड़ा जाने का पशो लेकिन या स्टॉक पिला से बरोबर या पेंखेला की राशि या पेंखेला की ख्वात या पेंखेला की बोनी ने प्लाकारी बनते प्या ukba में चिशा ukasi upanar upaine uvar barbaro की kunjong kari kasi kamtam की nong rap chongi minta की polka latte ka porjing men jong pi ka poshok ba ka porbak men she say she snem pi yobalek men ukba te ukba la jong ukha uba pen yonong jing men jong pi ki nong rap na ki thay no kendong dialek men amen ta ka poshok ba la duk ne la so jing men ka ba shong kya number ba ka te ka ayam shoppa ki do sir tosnia ki do kle do babang minta ki ken kre bang ya pamlam Berlaki para marjan baye ka ayom bakmen ka ayom shoppa ka bakmen shisha ya penkhela ki rashi ya penkhela ki khwat ya penkhela ki boni ne plakari bante pya ukba me chisha upa yuvar ukasi upanar badbaro ki kunkari kasi bar kamtam ki nong rap chongi minta ki polka latte ka porjing men jong pi ka poshok ba bakman she say she snem pi yobalek men ukba te ukba la jong ukha so uba pen yanong jing men jong pi ki nong rap na ki thay no kendong dialek men amen ta ka poshok ba la duk ne la so jing men ka ba shong kya number ba ka te ka ayam shoppa ki do sir tosnia ki do kle ki batabang ki bala pen kre kum ne banyo yabam lang Balaki para marjan baye ka ayom bakmen ka ayom shoppa ka bakmen shisha hey paralok kanela day ka poshok ba ka ayom bakmen ka ayom shoppa thank you everybody